Punjab National Bank Rural Self-Employment Training Institute kadai kashnat kabaphai khmat tang shekishnong hagathan nyong kendong ban penkup bor kerpang ya ki kenthai kenthup ya ki samla bat ki longkni la ki dei ki balanang la start ne ki baklem pendap ya ki jingpule ha ka district jongkani ka rilom khasi mi ngi kani kashnat ai jing hikai ya ki kenthai ka don ha ka shnong mau phlang Hakani kashnat aijing hikai jong ke Punjab National Bank hamau plang kabalakli de ikong Jacqueline Nongklau kum ke director lahikai bantre ye ki jatkam ki babonjat kenthup ye kani ke bangila sakhi haki shibanai baladep hakakam sujat hangni phinyui ye kini ki kenthai kenthup ye ki samla bat ki longmi Gidei ki bawan negishnong bapher bat kapor ban pendep bat pentebet ya kanu gakam kabakije kadai lai post ni bat ki hapru bansa hangni hadu banda pendep ya kajing sya hikai ha kabal penbiang ru ya kabam bat kejakasa Namarngi hangni ngidom kumangi ngikenthup saujat ki training programs mo kawai kadeka agriculture EDP kabaar kadeka process EDP kabalai kadeka product EDP pat ki basau kideki general EDPs so haki general EDP ngikenthup yaki program kumki BCBG agents kini kidei kumki kibalet as ki bridge between the banks and kishnong Kidon kijaka kishnong kibam don kibalong unbank kibam don ka branch ti kini ki BCBG kilet bantre ki kam jong ka bank na pentriang yaki products jong ka bank mo kanang ba nobody should be left behind kata kadeka jingbut jongi kalong babarok khat ngi di banyo iki jingmentoy jong ki banking facilities but not only that kini ki BCBG and then ngidon roha general EDP ki bangile yaka financial literacy programs Ti namar belai haka jalna jongi ngiduna bahaya kani ka financial literacy mo namar klam suthu ya ka financial literacy kamut ka belai ngidon kam yang financial literacy ka longba ngidon kam man suthu ya ki insurance schemes ngidon kam man suthu ya ka budgeting jong ka pisa kapilan ngidon kam man suthu ya ka in general ngidon kam man suthu kumno bangin penya ya pisa tengka so that kan yarap habang imut banseng inu ikam ijam la ijong tiye kini ngi ong kideki entrepreneurs mo inu ibasdang ikam ijam iberit di entrepreneur te kumjo iki BCBG balingi ong iki kideki entrepreneur namar kat kam ka bagi try any transaction ka bakile am ta ka bank kasil ka commission iki mo tiki financial literacy pat bunsin ngi set kan thop kideni ki SSG groups kini kilet chikishnong sikithau kilet ban yarap man penpriang ya kaneka literacy ya financial literacy any training ka bangi IB it ki general EDP lani ki product EDP si product EDP ki longkum ka beauty parlor ka we ni ki example jong ka product EDP ka deka beauty parlor kini ki kam ki bangi hikai ban set asyar ban set ban terlihat musla ka product EDP ka longkum ka tailoring program kum ka carpentry kini ong ki product EDP mo and then ka agriculture EDP ka kenthup lot paro ki EDP kum ki rijing ri karis nyang karis yar kari
dok ha kari ngap nang ta ka barok rut ki kam rep kamriang kum kathung katep any kai ki thung sentiu ka thung jur thung jap ka rep kaba ka rep sensar ka rep latapa everything Nalor ka jing ai jing hikai ki long kami bat ki samla ken thei ki ban ki than long kendong kani ka shnat ai jing hikai trikam jong ka Punjab National Bank ka phai khmat ru shi ki priu ki badon jing duna ha ki dukhot men ban ye selok bat ki halor kumno ban trei ban sngo thu ya ka kam ka jing penlut pisa ha ka ba sengkam bat ki wede ki benta ki badei ban sngo thu ha ba ki thmu ban sengkam la jong kami ketika second training program ke bangi ai ketika baar nadu ka inception jong ketika institute ketika training program ketika baar tekawai gelong ka bangin ai yaki bangin jit yaki bakin yo ya ka skill program ka baki dan kam mo so bangin wan ra yaki shanisha institute ni tie up ka Bethany society ni ong bangi ai ki training program and yakani ka training program ni ai yaki ketika general EDP bagi orang ka General Entrepreneur Development Program. By this kamut ba ni hikaya ki kumno bakin kibadon ya ka skill. Makat ka bangi ya keren bat ki baro iwe bangi interview ya ki sya bakin wani ka training ki don lupa ka skill set. Kidon ki baterai ki kamsinan kidon ki baterai misteri din kidon ki baterai ya kanika steel fabrication nang ka kidon kibari jingri ki jingdup ki jongki kidon tenrei ka ika program jongi kalong ba ban fine tune yaki bakin la ban sangi ikam ijam lojong ibarit an yakini ngi based on 3 principles kata kadeka ngi ong ask mo ESK attitude skill and knowledge ti nomor bahasa sangi kakam kajam lojong ngidon kami ka skill set ka baning ko mo te ka baar kalong bangi don kam ru ya ka attitude mahabangi don ka skill ladangim don ya ka attitude ladangim don ya kata ka personality ladangim sungthu ngile ran giting ngim sungthu ya ka pisa ya ka tengka so what happens is ka skill jongi ka yapno ngimla ban say madam ya ka so ka program jongi ni kalong bangi develop ya ka personality jongi ni ay man si miki ba each and every person ngiong bag ngidon nila kajong ka talent and mostly ki skill set ka bakiwan hang ni kalong bunsin kasi long naka passion ka bangi ngidon nakajing nag inu ikam ibangi sultanat bantray habang nginan pentebit ita ikam lengba kataka attitude and plus ngi airu yaka yakini ngi ay kataka general EDP hadin bakiwan ni ka general EDP ngiong iki find out lada pikwa ya kanu ka zat training program ka bakisngo ya hap ka bakisngo ka bayadai bat pi kumnu ban suthu ya ka ban pendan kami ka skill set lajong ban penwandur ya ka hakal yang ka pisa tengka kumnu ban ken ban dia kumnu ban snai project report ibarit kumnu ban don ka jing sngo jong ka jing trikam jong ki banks nama bunsin habangidon ka skill ngidon ya ka knowledge kabae kalong ba teng ha kajing tieng mo dangim don ka personality kajing tieng kajing leran ngim nang bansay madam ya kakam ka bagimut bantre ta kabaar ngitip ya kakam ngitip ya ka financial senrei ngim don ya ka pisa ngim don ya ka support hadin bala pendap purai kajing sya hikai kat kum kisngi ki balabu kum kanuksa kini ki bawan hikai sujan ki hapsa lai posngi lasam ru ki certificate syaki kenang baling ba kini keduler ki bapin shisha bakila dap pentebet ya kekam enda kilek panram na kinu ki bangru ban sengkam lejong kan kam pensuk yaki ban yo ram
set ya kani ka RCT apart is that man pangidap ya ka training kadon ro ka assessment. Di kani ka assessment ngimle manginang ni. Kidon ki external assessors ki bawang. Di which means ba ka training jongi lada kam don ka quality. Kamot ki kena ki bala adat ya ka training kinumyo certificate. Ki hap ban pass. Okay. So and not only that, nakalakot ka training kila ayo ek certificate kilong certified dan ni ay ki certificate benta ki don ki bakwa ban seng ka kam ka jam la jong shubo ki kwa ban seng kim don lat kim don nanti nomor hakini ki courses don ni again ni hikaya ka banking ki different financials ki different schemes ki jong ka bank ro. Then not only that ni ay ro ka recommendation letter na kami and ki certificate don ni kilong ki baklan ha mo kila ban penyerap iki bikin yo iki lun ki maper bikin senang iki kam ki jam lojong. So basically ke training jungi hangni kalong ba ni build up learning ite kita ki nong sengkam sengjang based on the skill and the passion ke baki ki don ni fine tune ya kata ke skill jongki and based on that ni ayaki ya ka financial which comes to the part of knowledge. Ni ayaki ya ka financial knowledge, ni ayaki ya ka knowledge jong ka skill, ni ayaki ki resource center sangnu kila banlet, tingi hikayaki ya ka marketing, bakin songtho ya ka yau ka hat, kin songtho ya ka profit and loss, kin songtho ya ka jingyo nong ka jingdo nong babun sien, teng hangi ngi tre ya ka kamu tang ngila im ngimtip ngiyo nong ngido nong. Lada ngiyo ngido rong ngimtip. So in this way long amot bakin songtho ka jing sedang kan long ka barit. Henry in due course of time ni kwa eki bakin yo ya kataka sustainable livelihood. Ngi hangni ka training ka bangi ai ka de ka free training mo. Kidon ki training ki bandusni, kidon ki training ki bashpusni, kidon ki training ki balai pusni. Te maximum ki de ki lai pusni. An ka training program hangni ki de ki balong free barok wat. Ngim don subsidy, ngim don schemes. Te Henry kadon ka scheme ka paper menta kani ka de ka unati scheme. Te ka unati kadi again ka program kadi ka project jong ka state government yakini ki batray ki 100 days work lengba ka MSRLS ni map yakini ki badon yaki job cuts yaki badon ka 100 days work di lada kadi ka family jong ki ka badon lada ngila ban map yaki an ki poi ha ka criteria mo ka baki ki ha ba ka criteria jong ka 100 days ngila ban map lembah ka portal. Then haba kiwan training hangni for the duration ka kisngi ki bagi kiwan training bagi hangni ka government kasiu subsidy kasiu kind of by sngi ti. Okay. Tinray as such ngimdon scheme lan ngimdon ka bangin ai lagi. Ka bangi ai kalong tangga training. And ladaki dan kam jingerap subo ko ba pikeli mentan baki dan kiba wa kor namar ba ka training haba kiwan training bat ni la takim dan ka kor kamot kani ka jingwan sa don ki bat ni lai pus ni kalong le no so what we do is ni ong iki bakin let nama bun sin bakiwan kimde na kani ka jaka mo kiwan naki jaka ba jong ka East Khasi Hills bangin ong iki kadai ka PNB RCT kadai ka sponsor bank kadai ka Punjab National Bank henry ngimla ban insist iki bangin ong pli account bat ka Punjab National Bank so ngile akum nung oi ki let shisnong ya kerana mabun naki kiwan naki SHG groups teleng ba ka SHG jongki kamut kile ya kerana naki group jongki telada ki dion kam ka group jongki kay rap iki banjo e ka kor te kata in one way ka credit linkage ki mo ka baar pat kalong iki pamdan haki SHG groups what we do is ni only ekendo iki branch ki baki don account te ra iki certificate ki jongi and ya kendo pat ki branch managers telada ki shanjing e la ki branch managers kim ai dan ni pak recommendation letter ka jongi nang ni lani lada don haduk kaput ke bangi don kam banle ya kendo hi mengi directly ya ki branch manager so ngilet an ke babun sin hikat ki bala apply hi 4 don ki bisa reject Dashisha ka jingdon kum kini ki tanat ai jing hikai ha ki kam bapher na ka benta ki kenthei ha ka than nong kendong kan yarap shibun ban kentiu ya ka khai pateng ha ka jalai bro ka wei bat kham tam ban pen kuk bor ya ki kenthei ka balong ru ka mat ka be kren bha ha kini ki sngi ba benta da ki babon balang kawai jing sa sarang ka changa pangai tip ya kan ni ka chaka ba kadon ka chaka training
Đây là mặt ba cái chính ăn nuốt khi trong ngàn là tụ nằm con này hiang là tụ đang rít để ít đơn email bị dụ quát để ngay ship bệ bệ dạy email tại mà ta là tiếp hàng miết tại đây là đi khi nhiều ăn mà ngầm ngoặt tiếpวันấy mà nó cũng cần được xả bát cam mà tôi đi bên nhạn xả bát camแต่nó tụ bắt đây xảวันที่ให้ไม่ตลาดองประเด็นมิสซึ่งใส่พูนใส่ไอ้ต่างละชุกแม่นนั่งชุบหน่อยมีใบพูนมิสใส่มาพูนอิมิสต่างละคะแนนที่เราวันมาอันนี้เลยก็ลองกันจริงสุดสรองจังหวะบ้างานนั่งยอดกี่ติเต็มกี่บาคันเนี่ยอาจจะเป็นใหญ่อิมิสอีบาละไกลเป็นเนี่ยมันตัดจังหวะรูปปัดนี่ปัดหลอกปัดหลอก Ani ka biang ha. Dong hakalan ka bam ka di hakalan ka si sa ikai. Ino hikai biang mari kili long. Ladang imtip ngalay bang ang pajunang banong hakalan ka su tina su kwarna yu kwarna. Ndrelong ba imbes ngasmo yo sibon kising mo